Na ujumai ba obalaki ha Morocco kaplashim ya kajing imbreu kumba palat praspa tamut ye da ki phangut ki badan hapreng kajing minsau ka bajur kajing kelam ki yingisam kajing orpai ki yingisam kilenti ki singkin kabalapan ketang ya ki babun ki breu handai sa ka weipat kajing ja kabalaja ha Hong Kong kabakat kum na ki khubor blayo mata kasngi layathu ba ka Hong Kong barkanong ba jong asyapang siti kari China kidang yakun persya ya kajing slei na kadau kajing slapjur kabamput sngi shu kibor bahlor ki ethu bamanen ka si thoding baro ki surok ki subway station la sha taplut daga wat hadu ki school ki jakatre hap khang shwa sipor kumba shispa angut ki breu ki balamen saujur lapan ket hospital badang don ki weipat ki banakal yang rescue team ki dang yele man pelaj yem hap leng ka eryong ka bajur ba jingdum lo ka bala taplut ya kanong ba lengba ki dor balapan ni apo ki social media lai i bagi paiba kla shu ya keu hajrong tnom kali hajrong building tang banlai em naga jingsli hakikat to kani teli jaka shushu hakasi palai ki bor bahlor badai pej mariang kilapan i watpen bana daga black warning na ba jingjur slap kala keu hadu enyo pho tang hapo iskenta kinong pej thu jong kamariang apo Hong Kong ru klai thu bahaden tang kato ka 9 minute pala depan bana ba jingjur slap ka poi shadu shispa san pra point iwe milimeter lapan bana biang pat baka jingjur slap kala ke wadu 1000 praspa propusau milimeter kumju ki nong ba badan lengba ka herbal tunnel ka lenti bakadau ya ka main island sha kaulan north peninsula klasli hakate ki jingjur slap ladan ru ka jing hap khandau ha Hong Kong ha kito ki banta balonglum bala sakut ka khandau ha ki national highway hadu bala sertok bah kalik kawan ki paiba kumba arspa kajing hap slap ha Hong Kong Island badai kanong ba northeastern Kowloon kate kajing jur slap kala kta ega syapang sti kari China kabadai khaput ber ka Hong Kong dagi spa atli kilungsun lapan sange ha Gaodong province susu ha gamit jong kasi palai ha kanong ba jong ka Shenzhen kala pelai ki badan ha ki dampung kumju hadin bakari Hong Kong lapan bana ka kubor bakadon kajing slei handai chief security ka Hong Kong Chris Tang henen kasngi thoding ong babara artli kite jaka kempat syakta kidangdon hapo kajing ada ka meteorological administration jong kari China kat kum bajing pe jungki kelaong ba kajing jur slap kanang yai peteng hapo Hong Kong pat ha kathan chapang sati menta pala sai kasngi ru susu laong badang stayuduna ba ka southern China kala syakta aki artli ki eryong ba na driau menta ki mat sa kanang kajing sli ka basar kai ba hapo kanai kari